Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Hakajanmi jongka arpun riutarek unai wiek arjar puar ka Khasi Students Union Maukorwat Circle but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Khasi Hills District kila pelong ya ka jingtang mambiti hastan kali Maukorwat kum kadak ka jing sngolem ya kisan ngot kimensim ki balasha siat yap hakipulet Assam hakishnong Maukorwa West Jaintia Hills District haka step jongka arpu arterek unai wiek arjar puar Hashwa mansang ya ka jingtang mambiti la pelong shwa ya ka jing sabjar ka bashi minute bat hakani ka janmet la sakiru ya ka jing yishim menta jong ki spa ngot ki nong shnong jong ka shnong Maukorwat ni nagalang jungi kum kinoyalan jongka joki seng balang ki baper hapo jong ka pri ni trep ani ki parado prasnam nyemban se banong panyap nagamenta ki parado prasnam bat banong ro ba nyemban se ban ai ya ka nagamenta kamet ka mensem nagamenta banyap nagamenta ki parado prasnam kodon ha ka ri ka bai ka jongi ni nagalang jongi jongka itu ni perkat balai ba hadu kan nei ke jian ka por iman ba nagalang jongi ni gele sule da ka por ka bajai jai iman kala don kam da kowe pat kala ti dan kowe pat kala berkata kalong kala pangila banlong bangi haban punpau daki kam ke kam krau kemalong lagi snem ke landap islam ke laino Wat bangi hap, bandong bangi, sasisir pat mata, ngong bangi hap ban sim, banra, ika white tasti, lani barra, wat ban king sulairo, ngi hap berse manong, bangi mirsim, hagi di sinjam ke bamta, palada kalong kumba kalong, hagi di singi ke bamta. Pibrar kum ke parado prasna magade por ke bamta, POE, haba syasiat yap kartu ke mirsim ke koridor, ora jai bachia, hapa ke yeng jonga kapo ke yeng topi, kai ne wala ke lek topi pisgau perkat kumno. Harai ke jeng perkat ke jonga la raja, hapa ke yeng kasem ke jonga, ngaro ngahapan yap lamata, kapat kiwa yeng kasem, ngahapan IT, lamata kamet ka mirsim. Kumno ki perlok kan por perkat la ka benta kanne ka benta hadok kanne ngiken mau apa lampe katto sa setia ngiken mau ki por light no baro ke dan ki wai ki jaka bar mentaru ka ja kumne kumbalong dai tang la ka dai witak ki barit herel dan tiao kata ka surga Assam balai hadok katto kale kedai bandret daki wepat kilat kilati bandong ban penjajah ya kita kipai ba keberan hantu harai sim da koi par kilati kipa ngin negara jungi yem sewi ha bana kalang juki sim ya kene kalat kilati ya kema kene kalang juki ki hapan ban sim kilati bandong ban susiat tiap im pet ya ki parado ki parasam ki jungi hante hapo snong mugro kum ki paradong prathan ki parari hejat benre ujongi ngidai bandon kecing teli balai ngau kata nomor ngiu ibun sen ladon keno kecing kelumar kam tam ka basyak thap barjala ngiu i kecing ketho manu bakan tho kidai ki parari pardo prasnam kijongi ki bakan tho kita kiseng bahalang ba kilek kelumar ba kilek gumne gumtai Henry haba jia kum kani kecing jia itu ki brik bakan tho ki sangap jar bar ki yothia Kani kowe kadau kabakongsan kabak jing yo ik jonga kalong ba kiwe ki brig mana bar kisim kabu nomor ki yo i bakam don ke jing teli apo kejat bire ke jongi ngakhot ngoba api ngakarpat api banang ni shakmat Wada ke jingja ke jing kelumar nginom noong bakita kiseng bahalang balai kile kumtangi persyak bakin le kumta handai nginong ke kadau kabak penlong ki samla bakin haban le kumta wat chwe kata kadau bakan nori perkat sandur bah nang tapin syam ya kadau balai ka penlong ngip le kumta ka jing bitar hi bunsen ni krempat yo snow kali alam sekibabun ki jing bakala Habakum kan ni ke jingja lai, lada dei ngatrai, na preng jongi ki balasat sial nang idon kata kapor, tip ayu kan ja.
sangut kisutia la ketara surok kalengkin ka senam bat kani ka senam ka baki gijau kani ut hangi ki samla jong karib gejat benreu kawi ru kalong ba kei ka penlong ya kani kejing ja bakan ja kumne kamdei kanu ka daw ndai ka dei kejing bomler jong ka sorkar MDA pok kejing elam konrat sama kejing bomler jong ho minister la kemen rembui bat kum ter ya kani nga krenshai namar la bonsin kitu ki prieu nak ka dong ka than kila wan bu ya kejing kerpat hakmat ka sorkar ban bu no ya ka police outpost hamukro rei kat adu baja kejing syak peniap kumne keempat idon dak ai kilaj bu penbane kata ka police outpost apo barato kabade ke jaka ka bomdon jingmut ban bu police outpost ka pamut bala da kipu la metangi pan ya police outpost ngana inu ksa harang thong kion bu ama keluar kan don jingmut ayu kadon kau jimut ke sorkar mikhelia kalong ba enyon bai tenge ki khasi henry ki pat ki jaj menreu kini ada penban ngiken mau ki syak peniap jong lur syai apo ichamati dei ka sorkar mikhelia ka penbiang ki perton pulit pahara bali syau ki barjalan ichamati bali bo ki syak asam nomor shifting yo ki syak takti kani ke jingle hi ka penpau bang isya yuroj nadong sadong ban ngila syak nyobeng ngisa thombor hanu hala ki jong kinong mai kmat ki bang ni mangapa pingi jet ki ban lek assembly ada kalong tangkat ni parari kadai ni ka porengi bengi hapan kenditia nakalian jongi kum ki seng bahlang minong banang ni syakmat la kan ija kum ni ngimbansi kum balong kinong ilam ju kuipat ki seng balang ba kmat ngiaban ngimbansi ban hapsim ki wipat kilat gelinti kibau wala kan long persyak henry ngimbanse baniat Jakarta kenang bangin pentikna baniada ila kejong kari bekejat benreu ngaparu ya kamen sem snaulam syakitu ki bahyeng hasam jong kini ki sangut ki mensem bakodor ki bala do no ya kejeng em kejong ki da kejeng syak thombor haki polet asam bat kumjur ha ka sorkar asam hoi pila du no ki khon ki ti ki jong phi rei to kermen bat to tep bakini ki khon ki ti jong phi bat ki bahyang asam ki jong phi ki bala du no ki mensem na ka benta banyada ya kari bat ka jaj benreu kinlong ki martel bah ka wei ka singi mengiru ngen salong ki sipai banyada itu ka jaka ka bapi hidan ngairo kamensem snaulam ya kitu ki para shlong para thau ki baik bathoing jongki bahoi ngim yo isu ya ki dal ki jongki kmat rekerman ba kamensem ejri ki jongki wat lakim don chu hanes la perthai kanina hadu bakot kabar kalong ka bang apha ya kade ka message syakap sorkar asam bat kumjorok ya ki polet asam basanga no kane ka jing thombor ka jongpi sanga no ka jing yuroj ka jongpi ya ki khon ki hajar ki jongi ki badon kelang jong kane kari khasi ba ek ka jongi bat ka balai kalong ngadawa ngidawa ya u humanistar jongi u la kamen remboi u belong u khopot jong kari bat ka jaj benreu ka jongi badai lang ba jong u hoi POE hakini kisngi haman lagi department ki bama u ubat ler khau hero te hakre ka por ka bamenta da ka ka sor kum ki khon ka briu nyau trap ni dawa sundon bala umla ban tre tu ka kam ka baka sorkar kala ai bor hu ka bha bu un hiano da ka tu ka syuki ailat ba ka tu ka syuki kan thli ada umla ban penbiang ya ki pulet lani ki polet station ni pret apos akitu ki jaka kapot bat ka asam kabhabo hiar sundon ailat yangi ki khon kabriu nyotre bangilong ki sipai ban yadai gatu ka jaka nyingi lolong ki balak kloy bat ki balak krek ban yada ya ki khon u hajar jong kabriu nyotre kabalai kalong ngairoi ka message sha u chief minister u jongi u konrad sangma sangat no katu ka butu ka jongpi sangat no katu ka jing penbik ka jongpi ban penbek yo put usam jong kami khalaya bat asam lemda phimla ban urlong no mador yaka nyila thaj ban sangapi gitu ki kintin pra ki thlik pra ki jongpi
tang ban penbik ya upai ba tang ban penbuito ya upai ba upai ba unsania IP ngai am upai ba dalai ki pai ubrin yo trap dalai ki nom sania ya kadu ka buito bucukor ka jongpi da ka ba pikran man la kabinet bangin penbek no uput usam rai hado menta pimla ban penbek kinai ki dei ki kenten ki ba ngai sha uchep minister ujongi kabakado kalong ngawer ngakhot ya pi baro ki pai ubrin yo trap ba lada piyo I bagi tu kisan ngut kilado dai ki mensem bakodor ngatrai ka mensem ka jong piro karhem ka shet bat ka saaj bangin yada ya kari bat jaj benriu nyop trap ujongi ngawar ya pi bangin long ki sipai lada kan thai na serangin long utirot singin long piang nong ba ngin long ki pan nong laj banyada ya kini ki khon ki hajar jong brin nyop trap ki badon ka leng kari ba ek ka jongi